Nakane ko video pan ngani pej nya ka jing yap jong ki khun lung na pok kpok. Lane hapok kpok. Hashwa ban khaya ki khot short form ru kadai ka IUFD. Kabamut intrauterine fetal death lane demise. Kabamut ka jing yap jong I khun lung hakapor padon hapok ka pelakon. Lane stillbirth. Kabamut bakha yaki khun lung ki balayap lepa. Pila ban keliba nadukan no tayo ki khot stillbirth. Kadai nadu bas ang punyi ikon lung ne lada ki yap tang hashwa ban khai ki. Kajubab kadai ya ki stillbirth hi ki jukhen ba lada ki khun lung ki yap hapok po tang lada ki dap arpheu tayo shaneng. Andre ya ki to ki bumpadap arpheu tayo ki khot ka miscarriage lane hap khun. Bat ngin pej ru ba na ka ay kadaw ba pelong ya kene ka jing yap khun na pok pok. Lada ngi crunch pang kidaw ki long ki babun. Bat man la uway ba uway ubriw udan la kajong kadaw. Kadaw kala balong na ka jing bumbing ba ka rukom he lane rukom san jong ikun lung. Lane ngi la ban ong ka jing bumbing ka jing dulap lane he san jong ki jabing lane kulong snam jong ikun lung. Lada kasnam jong ikun lung kalik bat kalej sya kasnam jong ikmi. Kani kamlong kabakoman rantang kato katne bat kadan ru lakadaw ban pelong ya kane. Lada ki knyang jingpang ki boy sya ukun lung. Bat ru lada ke kemi kayo infection. Lada u placenta u yaklan naka pelakon. Bun sin une u pelakon u yabit bat ka placenta. Henry lada une u placenta u yaklat naka pelakon pat kala ban ra yaka fetal death. Lane ka jing yap jong I khun lung. Lada don jing thot hau u sopet jong I khun lung. Namar lada utu u sopet long u bayat bej lane kasnam kamla ban yat bej I khun lung im yo oxygen bha baru I khun lung im yo yaka nutrient lane ki jing bam. Nagane ka dawru kala ban ra yaka jing yap jong I khun lung. Bat ka jing kelan jong u sopet hau pedat ngi lada ban pej yaki daw ba pelong yakane ka IUFD bat menta ngin pej pat mano balong high risk da benta ka IUFD. Bat ki briu ki balong high risk na benta ka stillbirth ki day kito ki bala he kerta ki bala dep khas stillbirth mchwa ki badan ya ka diabetes ki badan ya ka hypertension lene QBP ki basngat balat pun ki baju melien bandi kiat di biri sigaret lene di drug. Badan ro nakajing aksiden lene don ki briu ki bala jor pelat ke stress lene jor kajing murjing perkhan. Bat lada pidon kino ki sign ki ba compare kum kajing bleed bum ki ikun lung pang sengkai syaba pelan. Bat kiwe de ki sign ki ba pisngeu ba kamlong normal pide ban ye kundu bat ki doktor marmar. Namar ki doktor kin kili jingkili yepi kumno kajia kin examine yepi bat kila ru panle yakitas kum ka USG kenang bakin lab ba ikun lung ibiang ne imbiang. Namar ladangi lab yiki sign ki ba per ngin shui hayeng ngem la bantip jia ayu ye ikun lung. Namar lada jia ikun lung kala bang kataru ya ka kemi. Andre lada pilai pat syaki doktor kila ban ai ki suggestion yepi bandai kumno bat kila ban ai ya ka jing sumar hakapor kebabiang. Bat lada kilap ya ikun lung imlong syu ban I hapo pelakon. Te lada kidon kam ya ka emergency ban sumaru kila ban syimi ikun lung. Andre lada kilap ba ikun lung elayap lepa kila ban ai da udawai ban pen sukha ye ikun lung. Nakane kadaw hagapor hi bapun kun de ban register de ban yekundu yaki hawakar nakapor syakapor. Kenang ba kajing im jong ikun lung bat kajing im jong ikmi kanlong kabasngan. Badru teng don ki kemi ki bapun kun ki kia kajing mujing perkhat lene stress ki bun kajing mujing perkhat. Habala jia kumne lada pis ngau
kamla shu ban koj klem keno ka jing yarap pide ban lej marmar shaki doktor kibadei ban pej chpangka mental health rene psychologist khnang bakin la ban yarap ipi bat counseling ipi badru sakawai yaki badan diabetes ki badan jingpang BP kebadan kam ban lej doktor kadeba ki doktor nangkong kin pej ya ke kemi bat kin ajing sumar ya ke kemi khnang ban la ban kontrol ya kutoka jingpang bat kin pej rangkat ru ya ka jinglong jingman jong i khunlung bat ha ka por pun khun ban laj nakine baro ngila ban chen ya ka lifestyle kita kide ha ka por bapun khun de ban kier naka jing di kian di biri sikran dan kato kan ni ki pa pendan kam yo drop ngim la ban tip yo lese ki dan tangba ladadon ki ba pendan kam yo uru de ban kier ha ka por pun khun bat de ru ban sange ban di dawai kulmar ban syuthian na pharmacy ngin di na andre dadon kano problem ngobha kendu bat ki doktor ki badai pej ye ki bapun khun makihi batip ba uno udawai uba biang ye ki bri ki bapun khun bandi namar lada jia ba yap ikhun hapok po amdei tangga kemi bas ngeusi wat ki bahayang hasam ru kis ngeusi bat ke badan kam hangne kadai ba hadien bala kha ye ini ikhun lung ibala yap lupa hashwa bapin pelan ban pun kun biang de ban lekundu yaki doktor khnang baki doktor kinla ban pethu bha chubu lada ikhun lung iyap haka tayo kaba arpeusan te anda phila pun kun biang hakata katayo kaba arpeusan ki doktor kin pej bha ye ita ikhun lung khnang bakan nem jia biang kumbaju jia baru baya ka ke doktor ki btha phide ban le bat ya ke baki ong ban kier pide ban kier bat lada ki ai dawai bandi pide bandi tikna ye ki dawai bat le check up mala kapor te wat lada kala deb jia ye phi kumneru rei omde bandu jingkermen da sumar bha bat anda phila mut ban kha biang ye khun da kendu ye ki doktor khnang bakin ajing sumar phi khnang ban la biang ban yo ye ikhun iba koj bakia khnang ka jingkemen kanban biang hayeng hasam tang hangne ngangai phila yo ya ka idea ba malumala nakane ka jing batai jongi bat ket bok kirfiang ye phi ki palat mat ye kane ka jing khubele shibun